Na ka daw ka jingbym shna ka sorkar ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur, ka Kong Bindas Syiem ka hap ban wan mih shapoh Secretariat ban wan pynlong ïa ka jingshah thkan marwei ha khmat jong kane ka jaka treikam jong ka sorkar Meghalaya, na ka daw ba ka sorkar kam shym la pateng ban pynshna ïa kane ka surok ïa kaba ka longkmie ka la dawa naduh kine ki bnai kiba la dep. Te ka don long ha ka liang jong kata ka shithi kaba ki la ai ïa nga long ngam don jingsngewhun, ngam sngewthuh ïa kata. Namar ba nga pat permission, ki ai ka jingpynshai. Te halor kata ka shithi ruh kim da thoh shai haduh kata, ki ong ba la pynmang ïa une u surok 9 kilometer, 9.43 meter. Kata ka dei kan hap sha ka NSSA scheme. Te nangta ka 43.95, kata kan ki dang pynmang sha ka PMGSY. Kata ka dei ka shithi kaba nga ïoh na u DC. Te halor kata ka shithi nga leit ïarap bad kata shithi nga leit ïakynduh ïa u Executive Engineer hapoh PWD Nongpoh. Te shisien ong u Executive Engineer u la ong ïa nga ba ka pisa ka la don lypa na ka bynta u dei 9 kilometer. La don lypa ka pisa bad hadien jong kane ka election kin pynshna noh. Te nga sngewthuh ïa kata ka shithi kam dei kumta. Kam dei kumta ba kin shna noh ïa uta u surok, ka dei ka jingpynmang. Dang shu pynmang. Te ha kata ka jingkren jong u pat de u ong ba ka la don lypa ka pisa. Te nga pat de nga ong, lada la don lypa ka pisa, balei phim pynshna ïa u surok? Phi buh leh aïu ïa kata pisa kaba la don? Ka sorkar ka dang leh, dang buh leh aïu ïa kata ka pisa? Lada ka sorkar ka la don lypa ka pisa, nga ong, pynshna ïa noh ïa u surok. Balei phi dang buh, balei phi dang pynkhasut ïa kata ka pisa ka jong phi, nga ong kumta. Te hadien pat de nga phone ïa u media, nga phah wan hangtu hi, da la wan ki media hangtu pat de, u kren pat da kawei ka kyntien u ong ba, em kong, ngan kren ka jingshisha ba, ynda la ïoh ka result MP, ngin sa pynlait noh ïa ka sanction jong utei u surok, bad ngin sa khot tender. Hangta nga sa sngewthuh ba ki shu kren ïa nga khlieh tdong, khlieh tdong, ngam sngewthuh ïa kata ka rukom kren jong ki, ki shu pynngeit noh ïa nga kum ka khynnah ka khyllung. Na kata ka daw, long ka pynlong ïa nga ban ym don jingshaniah shuh te ïa ki officer jong ngi ruh. Ta ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan wan beit shakhmat. Katno ka jingjrong jong kane ka surok naduh Nongpoh? Naduh Nongpoh haduh u surok ban ïakynduh bad Sonapur hangtei, ka dei 59 kilometer. Kaba nga kwah ban ai sha ka shnong ka thaiñ ka dong ka jong ngi hangtei hapoh Marngar Umden area baroh hi ka long ba na ka liang jong nga, lada ki wan ban ai jingkyrshan lane kim wan ai jingkyrshan ïa nga, lada marwei ruh nga ngan ïaid beit shakhmat. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ki para nongshong shnong. Ki ong ba ki ruh kin ïa don bynta lang, kin ïa snoh kti lang bad nga, kin ïa kyrshan bad nga. Ki ong lada ngin bah bad phut bad kti ruh, lada phin leit sha thngan ma phi ngi ruh ngin wan lang ha kata ka por kaba phi leit sha thngan. Kata ka dei ka kyntien kaba nga ïoh na ki paralok longkmie ki jong nga halor kane ka issue kaba nga ïoh. Tarik jong u bnai May nga la dep pan ïa ka permission na u DC nangne napoh Shillong. Te nga khlem ïoh ka permission, nga ïoh pat de da ka jingpynshai. Nga pan permission bad u DC u ai ïa ka jingpynshai ba ki la pynïaid ïa kata ka scheme na ka bynta katei ka surok jong ngi. Te na ka liang jong nga, nga khlem dawa ïa ka jingpynshai, ngam kwah ïa kata ka jingpynshai. Namar ba ka la bun bun sien, la bun bun snem ki la kular ïa ngi, ki la ong ïa ngi ba yn sa shna shen noh ïa katei ka surok. Te na kata ka daw long ngam kwah shuh ka jingpynshai, nga kwah beit direct ban dawa na ka sorkar ïa ka surok. Kata ka dei jingkwah jong nga. Tang ba long balei ba nga kwah ba un shong PPP ïa ka daw. Kumba nga la kren ka long kumta hi madan na kata ka daw. Ïa kata madan na ka daw long ba nga ka pynlong ïa nga.